Nga kam u heh chnong Lama. Heini por nga u ïeng o, u pynche paidbah o halor ka jingïatoh wa ka jingshah kynnoh khlem nongrim wa kynnoh Katharina Suchen wa da liang ïa ka chnong, ïa tait chnong ïa ka. To na liang ka chnong, ar em u kyntait ïa, ar em u kyntait ïa, ar em u pynkhaiñ ïa ïa te aiñ. O, i sngewthuh ïa wym hoi u kyntait ïa kino kino ki nongshong chnong. Haduh a constitution yong ka ri India le i da bud ryntih ïa. Im hoi unu unu u ïoh beiñ ïa, u khñion beiñ ïa ïa i nongshong chnong iwa em hapoh chnong yong i. To na liang i mih i psiah ha yung yong ka. Wa i ar em u ji, ar em u khang ïa ki paidbah, ar em u pynbor ïa ki paidbah. Chong ha mon yong paidbah. Ha na liang ki dukan yong ka, wa ong ko wa da khang ka chnong. O na da liang ka dukan yong ka le, i kam i nongïalam chnong. I ar em u khang ïa te dukan yong ka. Ha liang ka chnong i ar em u kyntait. I wat ha ka aiñ i sngewthuh ba i wym hoi u kyntait chnong ïa kino kino ki nongshong chnong hapoh ka chnong. To haduh ni te, khublei chibun. Ïa ki khubor wa klam ka ba mih da na Katharina Suchen ha ka 22 tarik Naiwiphau 2021. Wa kam u secretary chnong da wan o u tyrwa pisa o lane u tyrwa o ïa ka skim ïa ka ha ka jingtoh wa ka RTI yong ka. Na ka liang yong nga ym em kano kano ka jingpynbam pisa lane u teh o ïa kano kano ka kam pyrshah ïa ka aiñ. Kane toh ka jingkynnoh yong ka khlem ka nongrim. Kwah ko u pynbudnam ïa ki nongkitkam yong ka chnong na ka por sha ka por. To ka jingpynche na nga u Ilatmi Suchen, u man u secretary yong ka VEC yong ka chnong Lama. Halor ka jingkynnoh yong ka Katharina Suchen, katkam u mih ka khubor ha ka 22 tarik bnai 10 2021. To kane ka Katharina Suchen da file ka ïa ka RTI ha u snem 2019. Te i kam ka dorbar VEC i da pynman ïa ka dorbar marmar ha u snem 2019. Te ha kane ka dorbar chnong te da em lang waroh ki nongkitkam chnong bad kamjuh leh ki job card holders waroh da em ki ha kane ka dorbar chnong. Kane ka Katharina Suchen heini por da sai ko ïa ki kot ki sla yong ka waroh kiwa ïoh ko na ka RTI. Te kam ka dorbar chnong hi heini por wa da kram sani bha ki halor kane ka RTI. Hynrei da ki paidbah da shem ki wym em katkam wa kynnoh kane ka Katharina. Te wat ki bor district leh da liang yong ka office da wan inquiry ki hapoh yong ka chnong yong i. Da wan ki wow inquiry ha kawi pa kawi ka yung yong ka chnong yong i. Bad hadien te da pynman ïa ka ïalang kawa khian. Te heini por wa ka Katharina da kylli jingkylli kane ki bor yong ka office yong ka district bad da jubab ki ka ha khmat yong ki paidbah. Wym em katkam wa kynnoh ko ha ki media. Wat u magistrate leh da khut inquiry u ïa u heh chnong, secretary chnong, secretary VEC bad kamjuh u chairman VEC. Ryngkat wa katto katne ki dkhot yong ka chnong. Te sa kawi ka halor ka jingkynnoh yong ka Katharina wa ka pisa yong ka MGNREGS wa da wiar ko lane da jah ka da ki phaw lak. Te katkam kane ka hawei toh wa ka wages i da pynpsiah ba i direct sha ki bank account yong ka job card holders. Te hawei toh wa ka materials re i da pynlut i na mynta u thied i ka tiar ka em kam. Te hawei toh wa ka materials i da ka pisa da pyllait ka sorkar da hap ñiah u ïang da ki snem katkam wa ka sorkar em pisa ko. Katkam wa kynnoh wa ka pisa wiar ka ri phaw lak tip de wan wiar ka tip de wan ïoh ka kane ka pisa wiar. Te halor ka sa wi ka jingkynnoh yong ka hawei toh wa u secretary C Syrti u man u secretary chnong bad kamjuh leh nga u secretary VEC. I da ong ko wa da tyrwa 50,000 bad kamjuh ka da tyrwa skim i ka ha ka miej bam ja yong ka. Te barabor i kam ki nongkitkam chnong hawa ïaklam i wa kane ka kong Katharina ka barabor da record ka i da ki mobile phone. Te lada wa em sakhiat kita ki thong pisa lane kita ki tyrwa ïa kata ka skim. Ïa ko u sai ka sakhi ka sabut lyngba ki record yong ka ha ka mobile phone yong ka. Kane ka jingkynnoh yong kane ka Thrina man ko ka wa khlem nongrim suda. Te nga kyntu ïa kane ka longkmie ymtoh u pynkulmar ko lane u kynthoh kulmar ko ïa i kam ki nongkam chnong, kam ki nongkitkam chnong khlem da em kino kino ki sakhi sabut ko biang. Ka jingkynnoh yong ka man ko du pynjah burom bad ïa ki nongkitkam chnong bad kumjuh leh ka chnong ha baroh kawei. Khublei shibun. Nga man kam u bru wa khlieh shnong heini man kum paidbah. Hynrei kum ba peit yong i katkum ka jingreport yong ka man ka thombor kumban da ka ïa i kum ka shnong. Hynrei i man hi man i mynsngewbha kam ka jingreport yong ka ba ong ba shah beh shnong, shah tait shnong. Te hynrei ngi kum ka shnong hi nga ïoh i u khaw la ïoh i ko, ka um la ïoh hi, ki katkum jingïoh yong paidbah ka la ïoh. Hynrei ma ka pat ka la ong ba i pynduh ïa nga katai, pynduh ïa nga kane. Te nga hi ki sngew ïa nga te kane ka bru nga pynrem jur ko ba thombor ko da ka ïa i kum u paidbah yong shnong yong ka nama. Ite kong Thrina i rem ka tait shnong ka. Im em u leh i ka ini u leh i kam. Te ite i lai wan sha ka ka shnong rem ka tait ka ka. Jingïatoh wa skim leh ka ïoh beit ko. Te kam nun hi. Na liang um bam um dih waroh i jait kat i ïoh i toh kat i ïoh beit ko. Ïa rem leh ding ka waroh i jait ka kam ïoh i shnong ka la ïoh i ko. Ama shnong ka rem i kyntait shnong ka um dih um bam la ïoh beit ka shnong shnong i. I sait thak sait u sum slek ka shnong lang i. Rem kyntait i ka ïoh ïoh ka shnong lang i.